Kanire ka Akashwani Shillong ka khubor ban puledo Elma Arwar. Kimat bokong san jong ka khubor menta ka step ka khalai tere unai lor kilong. Ajin minjor ka kanhun menteri jong ka sarkar pedeng ya ka jingterwa jong ka tanat rural development na ka benta ban pentrei kam ya ka PMGSY 4 na ka benta usnam arajar apsau arajar apsan hadu usnam arajar apopra arajar Apu Hundai, Kladno ubat latip lang korkongor MDC ke Nongtmai Constituency, Kentu USP Traffic ke East Hasil Seswik, Uke Prasad ya kinongnya akali bagi deban bot ya kikendon, ne onsya pencitom kat kum kikendon an, bat pelong ke Meghalaya State Legal Service Authority ke Red FM 93.5, bat ketnat puli putih jong kejela, ya ke campaign ke balatip kum ke Back to School campaign, hagaro badha bat ampati, ke khubor ke babanya. Kakenhun menteri jong sarkar pedeng kala ay ka jing minjur na ka benta ka jing terwa jong ka tanat rural development na ka benta ban pentrei kam ya ka pradhan menteri gram sudak yojana phase 4 na ka ne ka PMGSY 4 na ka benta ka financial year jong usnam arajar apsau apsan hadu usnam arajar apopra arajar apkhnai laban kedo ba ka jengmang pisa jong ka scheme kanlong hadu nyopo hajar shispa apsan clothing ka habakran ba kilap thai khubor hanong ba New Delhi Menteri Sarkar Pedeng beripet ya ketenat Information and Broadcasting u Ashwini Vaishnav ulai tho balimba ke skim ke Sarkar Pedeng kan aji bisa nak benta bantai hadu nrepu hajar sanspa kilometer ki surok thmai ki ba la ban pinyeso hadu apsan hajar li ki benta jongkari Uba latip lang korkongor ubade UMDC ke Nongtmai Constituency batu UCM ni Chief Executive Member ke Khasils Autonomous District Council ulaklat no hinin ke janmit hadin ke jingban ke jingstom ke balane kumba kattu kat ni benai AA hadin ke jingban jong ke jingpang ke balane kattu kat ni benai uba latip lang korkongor ulalai phak sumar keleng batu Chenong ba Delhi bat ya kesngi khatdu ula penkut hapdeng ke jingsa sumar ha Civil Hospital Shillong kuman chukudau hang ni uba latip lang korkongor ula syajit kum MDC hadu saus nem kinthi kata nadu bula job ningkong haus nem arajar sau nangta haus nem arajar khandai arajar khat sau bat arajar khat khandai laban kemau bahau benai nai weng jong nem arajar khat khandai uba latip lang khorkongor kum MDC shimen ula syajit ru ban shimti sindon yak shuki CM jong ka KCDC bat une urang ba ula bat ru yak shuki EM ne executive member ban pet yak tanat trade na lor kiwe pat kitanat beper laban pen kemauru uba latip lang korkongor syua banyak hun ya ke MDC election haus nam araja sau ulabat ru kumu presiden jong ka hinyotrep National Youth Front U General Secretary jong ka CPIM u Sitaram Yechuri ulaklat no hanin gesngi hadin ke jingpang ke belabat ya u mentala kumbakat tu kat Nepor ule unong yalam barat ba barbarim jong ka CPIM u baladon nyopo asnem ke Kerta ulaklat no hanin gesngi ha ke jaka sumar jong ka All India Institute of Medical Sciences New Delhi nakaliang jong ka Presiden jong kari ka Draupadi Murmu kalapen pau ya ke jing sengosi halor ke jingklat no jong uni unong yalam berkalaparu ya ka khubor ngolam syaki bahayang hasam jong uni unong yalam kadi ke Presiden jong kari ke pa hawa penpau ya ke khubor ngolam halor ke jingklat no usitaram yechari lemba ke jingtho ke jongka harensan social media kala tho ba uni unong yalam udai shisha unong yalam badan ke jingkhle na benda kari kalapen kemauru ba usitaram yechuri udai unong yalam jong ki samla puli nang ta ularung syakasan perthei batlong unong yalam san perthei jong kari ba ulalong ru udokot jong parliament jong kari bat ke jingklat ke jong u kalong ke jingdo ke bakrau ya kari barok kawai ka Menteri Pelatingka jong kari ka Nirmala Sitharaman kalayatho bak sorar pedeng kalapen kiu ya ki hok bat ki kam jong ki kenthei na ka benta bat kinyo ban im ya ke jing im ke papaka bat ke balong ru kum baro bat ban aibo shu yaki kene ke Menteri Pelatingka jong kari haba ajing kran Tamil Nadu ha ka program pelat ya ka welfare scheme ka balatip kum ka Prime Minister Jivan Jyoti Yojana scheme ka balong hinin ke sengi ka lapentip ban repho nak shispa ki kinthei ni ki long kme jong kari kiladon ya ki bank account ha kari borok kwe shu ka Nirmala Sitharaman ka layat hodu ba ka sarkar pedeng ka latre hok na ka benta ban pinha ya ka jing im jong borok ki breu ki bedei na ki benta ba pher jong kari
Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bolam shaphi ya ka khubor. Ka Niti Ayog ka lapalat ya ka kaipot jong kikinhon riu shampang ka bala ay kateng Future Pandemic Preparedness and Emergency Response a Framework for Action. Ka jing tumu ba kongsan jong kani ka kaipot ka long ba ka kwa banwanra ya ka blueprint na ka benda ka ri barok kawai na ka benda ka jing penkre ya kinu ka jing ding shop jong ki jing pang jing shitom ni ki pandemic bat bandon lupa ya ka rapid response system hakari. La ban kado ba na ka jing ke jong ka khlam covid khat khandai ka Niti Ayog ka lathau no ya kikin hon riu shumphang ban penkre rupa ya ka framework na ka benda ban penkre ya ki lat ki lenti ban yele persya ni ai jing ya la rakhe sa ki we ki jing pang khlam ne ki no ki jing shitom la ka long hakari ne ha ka prthei borok kawai. Superintendent of Police jong ka East Kasil Sisik Uke Prasad ulakin tu ya baro kinong nya kali la kalong ki kali sau syaka na ni asyaka bakin buat renti ya kikendon balabu kanang makon pinwit ya ka let kawan bat ru ban wanra ya ka jingsingan ya kinong let no wan ha ka kerwa khubor ka bala pelat unir USP traffic ka East Kasil Sisik ulay tu bagat nat pinyai kali ka ladap ban ajing tip bat ajing mut henrei ki kali kata ki sau syaka bat asyaka ki dang melin banyai ne simpas na kaliang kadiang jong surok klem da penne ya kalin ka bakiyat ka bapelong pat banbu jingma ya ki wepat ki nong penon kam ya surok khamtam ki nong let nong wan ki bakiu ne yar kali susu prasad ula pentip ru banalal kani ki don ru ki kali ki bapinyang thormur bar pathal ka bala pendit pan ya ka let ka wan jong ki wepat ki kali bat kumju ru ya ki nong ya lenti ha ka bayde bat kani ki pulit pinyai kali jong ka nong ba shilong ki dang pelong ya ka jing khanram man ka por na ka benta ban te lakam ya ka jing pen khen an ka bala kado kat kum ka motor vehicle an ha ka ju ka por ki pulit pinyai kali jong kanong ba shalom kilakem tu ya baro kinong nya kali bakin bot renti ya kikendon ban bat ru ya ka akor ka buram habanya kali bat hajuk apor ka lamaham ru ya kitu ki blapen kenya kikendon bakin ngat ha ka jing pen chitom kat kum ka kendon jong ka motor vehicle act kum sibenta jong ka program ka balatip kum ka ek pet ma kinam kinong tre jong ka Akashwani Kohima hinen kasni kila simbenta ha ka jing thung dieng ka balalong ha ka slem tre kam ka jong ka hi ba ka jing pelong ya kani ka program ka long ban penngam ya ni pendon burom ya laki kimi ha ba pelat ya kani ka campaign na ka benta baro ki Akashwani station ha ka jalan nagalan ka Akashwani Kohima ha po ka jingilam jong Deputy Director General Engineering UKK Rangma kila simbenta ha kani ka jing thung dieng na kaliang uni Deputy Director General Engineer ula pensilur ya kinong tre jong ka Akashwani Kohima bakin ni syakmat bantung maru uway udieng la kalong ha ka jaka tre ka jongki ne ha ka yeng ka sem ka jongki susu UKK Rangma ula penpau ya ka jing smos kem bakan ni ka campaign kan pensilur ya baro ki bre jong kari bakin no senyang na ka benta banyada ya la ka jong ka me mariang ka Meghalaya State Level ngalong biang Meghalaya State Legal Service Authority haringkat ke jingat reilang bat ke Rep FM 93.5 lembat katnat puli puthi jong ke jela hinan ke sengi ke lapelan ya ka campaign ke balatip kum back to school campaign bat kene ke program ke lalong hagoro bodha bat ampati ke jing thumu jong kene ke campaign ke ba ka phang pedeng ke jong ka ke dei opening doors for education to children bat ke tagline ne ke benda ke jong ka long securing free and compulsory education to children of Meghalaya ke long ban pinslur ya kinong song snong jong ke Southwest Girls District bakin simkhia ban pha school biang ya khina kene ke than ke balong ke jimentoy bat ka lawai ke jong ki baro ki ba ajing kran ha kene ke campaign ki pau baka jing lang jing start kali ka mau mer jong ke im lang ka salang bat ka ai bo ru ya ki bakin song thu ban tip kum no ban ya da ya ka hok ka jong ki kini ki ba ai jing kran ha kali ka campaign ki lapen pau ru ya ka jing do nong nang ka jing pep school chitan por la ban kro ba kani ka campaign kali ka mau mer ban wan ra ya ka jing song thu jong ki jing le school bat ban pin tikna ru ba baro ki khna jong ka jala ki di ban yo ya ka hok bakin puli kin he kin san bat man long ki ba job ne ki ba sei so ka TV screening cam ka bala pelong hin kesngi hamen syam ni pelau jong ka yeng ulat ni Raj Bhavan na benta ki officer ki nong tre jong ka Raj Bhavan lembat ki bahaya ngasam jong ki bat ka ne ka program la pelong hapo ka program jong ka Pradhan Menteri TV Muk Bharat Initiative ka jing thmu ban pelong ya ka ne ka program ka long ban hikai ya ki brio bakim dei ban nyo ben ye kentat na ka imlang ka salang ya ki brio ki bayo ya ka jing pang TV ha ka ne ka sngi ulat jong ka jela u CH Vijay Shankar ulapan samru ya ka installment ka baningkong jong ka nutritional support ka mamanla ubnai sya ki nyomut ki brio ki badan na padeng ka jing sumar ya ka jing pang TV kato ka khubor ka lakut
kabawan siya pin na ka-studio yung ka-Akashwani Shillong bat kasak hindi at bon ngin saya so bat ka Delhi Station na kabantaki kubor tin hindi bat bot pat sa kubor hak tin pareng kani kadai ka-Akashwani Shillong.